Ubenai nai wing uri ubenai ubakementam mi kinong rep, kamtam ki barep keba, namar kala dei kapor bat ka ayom ban on, bat ban lum ban lang. Henry Mentau snem kinong rep keba hapo West Khasi Hills District, kilepen pau ye kajing diaw mensim, namar kajing duna palat karukom yo lum ne khar yo keba. Nakaliang jong ba lumlang khar si imli General Secretary kaseng kinong rep ka Hill Farmers Union HFU West Khasi Hills District, ulepen pau de kaboong. Bamintau snem kade ke snem baduna baha kalum keba namar ki penthor bajuyo hado arpo berni ha ki wege snem minta ki yo tang kumba pra ne khandai berni bat ki penthor ki bajuyo hado lai po berni ki yo tang khat lai berni Shushu ulo ongru bakadaw kadai namar bamintau snem karukom slap bat rang kam yedei bat kajing san ukaba kaslap ha kapor ba umdan kamshu bat ha kapor ba ukubaw lahe bat kajing ha upriaru kalakta ya baro kinong rap habaro katika district bat ki district ba marjan kumtau ba lumlang nongelam kaseng kinong rep ulo ong baga kam rep kaba kam dei tang ban penyo aja henry kadei kaban pen im ya kariti dustur ubarim ubaja wat langi mat ba kam dabha karukom lum ne khar kaba henry ngidon kam ban penne kariti dustur kabarim ha kabri unyau trep ula ong ha kawai pat kalyang ulo ong biki pai baru kilaya ut ba halor ka jingbom da long than ukba kumta ke HFU ka kerpat ke sorkar banyarap kam kloy ye ke relief fund ding ba DC ke West Khasi Hills District kam tam ye ki nongrep ki blasak ta hau pria kumba ki ladap pha ding ba ke District Agriculture Office Nongstan Kejonga hadin bang kumbapi yo ban clear bade kar kom khar la nikar kom lum ko ba mentas nem te habade ba pej mentas nem kadai nem ko ba kinong rep ut ba nomor ba kejing duna po jang ko west ka hil khaba rep yo ko ba menta kadai kadaw ban kong kadai kejing lengba ka sun beneng ko ba bleu ai kam biang ka shit kum juru ha por ba slap ru kam da tikena por ba ko ba dun kam slap ka dan ka jingrang juru hak por ba uslap hak por ba ukba la don kam de jing rang uslap ba ka ne snam te sakawai ru ka jing wanan shop jong pria po jong west kasil district kade ke ba pendu mensim yo nong rap te kita kide ki wei ki benta kum juru ko jing wan uslap hak por bangi dang lum yo pentar hak ne snam ko la dap ni ka te yo ko la dap kata kide ki katu ka ne ki benta ka ba kum ka naglian jongi ka hill for marinian kum general secretary jong ko west ngakwa man kerpati sarkar ba hakum kani kapor kar sabah ban yarap le miki norep nomor baki norep ki basha chok pria ki lap ha ye ki lis leng ba ki snong ki thau ko ba katno ki jot ba katno ki don penthor kumta leng ba ka relief fund ki kerpati sarkar ba kan penslam kum ba ka kanom penslam kum ba hakni snam baladap ka penslam ya kata ka jing bu ka jing yarap leng ba ka relief fund ti kumta nak leng jongi kerpati ya Deputy Commissioner pada borok ki officer jongi kinong jong kinong rep ba le so ba ban yarap kloi kam kloi leng ba kene kesnam kenang bagi nong rep kin yo ya ke jeng mentai kendiat ka kam rep ko ba ka kam su ba ka kam lum ko ba kam dei tang bangin rep nam ta ki jeng mentai ki bangi yo nong rei ka rei ru ka wei ka ben pen im ya ka riti ku stur ka jong barim baja hakmat ka pateng ngej ba nak leng jongi kum ki para nong rep ngi kerpat ya ki nong rep ngem de bandu mensim hawangi duna kai jing lum ya kuba rengi dei ban ngi penslur phi ba ngej ba ble in kurku gini pe persnam ngin budu jeng kerman rei ngin pen im ngene gariti dustur ba ble labu haka ni gari khasi ba i ki jongi ka nyotrap te bangin ye teng ya ki jing rep kuba walang yu mat bun ki jing e khulesibo